bak ngibu hi kadai nakabenta ka jai penreu ko chungi. Sangut ki kertong ke Indian National Congress hari bhoi ki lalit thep kerteng mentaga sngi na kabenta ke MDC election Hakasi Hills Autonomous District Council. Kini ki kertong ki long uba Victor Rani na Jirang constituency, uba Rocky E Marwen na Umsning constituency, uba Mickey Douglas Iem na Umroi constituency, but uba Lawrence Nongrum na Nongpo constituency, but uba Dominic Minsong na Mauhati constituency. Hakani ka jinglet thep kerteng la sanran lang yaki da kinong elam jong kaseng bat kinong kershan. Penting ngala job ane ka constituency berhane ka kenti mentah te ki klem asu ka tiket NPP te ka dal tengam nong tip re ki maki hi ki tip te nga kum ki pajba ki shania yang nga ki ong ba piap ya hi babu te ngaman 7 wat tiket naka Congress wat mentah kene kenti nga yang kum candidate naka Congress party nga ka jing kentu jong ki ka nga yang ndai da nga plu jung mut chobat ki yong hai pidai ban yang biang bangi don teli wat pi te dam da ka don jing sania naki ngam not ban yang te de na ka jing support joki nga yang ta khwat jong pi Setang sau sngi heshwa ban sekut no ka jing